Tuang ai ngu yu Blei hagani ke sniba. Nganget pila sengap menin ni gatu ka. Jingkren ke badai syapang ke jinghikai ke per Eden. Haga bangala pelaj aga YouTube daga video. Bat ngayo iba kalalong ke jingker khu ke bakraw. Ya ki bubun ke beriu ngala yu iki comments. Ngala yu ke phone. Bat nga kwa mentak ke snipat ban beteng biang ni ke jinghikai. Kabahaga jing sisa ngalamut ban penkut no managani ke Saturday. Tenrai ndahaba nga perkhat ya ke jinghikai. Kabaya day bat kini ki eki bana beneng ki bangala ai kerteng ki eki bana beneng. Ngala pen ki eki ta ki jingai ki bana beneng. Bat adien mangala keren yau Jisu baulang ke jingai ke bekrau tam na beneng. Ngala hikai sepang umensim bekhoy. Ulang ke jingai ke bekodo na beneng. Ngala keren sepang ke ketien ke Jong Blei. Bakalang ke jingai ke bekodo na beneng. Bat nang tade ngala keren ruwat ya ke jingai sepang ke hok ke Jong Blei. Hangi ki beriu ki bamdan jingkan manchu daga hok le jong bat u Jisu la yap ban aino e ka hok ke jong u bat ban shimno e ka pop jingi bat ban pediang e ka hok ke jong Blei daga jinge ngala keren ba ya ke jing ai ke jong Blei ke bana beneng bagadeiru ke jing ai ya ki Shakri ke jong trai bat nda habang apoi hagani ke jaka ke banga hikai sepang ke jing ai ke bana beneng bakilong ki Shakri ke jong trai ngasno bagadei ban hikai fi baro nama dona playing jong fi le sipim de yo snow igi bukum gini ki jingi kai dengan kwa menta ki singi bangan hikai fi ba ngin snow to ki ki kumno ki eki tagi Shakri ki jong Blei ki bau Blei u ai na beneng ngasno tenat bangan yalami fi shakane bat ngan beteng biang ngai pinum betai namar ngakwa bangan de hikai bnia egini khnang bakan lo jingmen toy ye fi hoat abang ong hikai bnia nganom la bangan hikai bnia fi iwei pi wei hadu banda penshai lut fi ndrei ngan shipen fi kat bangala nagani ge jing hikai gani ge voice message jonga mentak sngi bat la daga longala ban beteng biang wadika hadu da shai ge sngiru namanga snutho ba ka don kampalat ye ka bangin snutho ye gini ge jing ai ki bena beneng fi iya bang kren jepang mentang singan kren jepang ke jing ai ke bana beneng ke balong ke gift ia ke balang ia ke met ke jong try habang ong ke balang kemut ia ke jing Shakri Blei ke bahasitalup ke pertei fila findon hang nuru nrei haba fila dei ki bala pediang yo Jesus Christ but fila don na po ke jing penim ke jong try fidon ke met ke jong try but la ai ia ki Shakri ke jong Blei shagamet ke jong try ia ka balong ka jingker khu ngayo iba na do ka testament ka barimru kadi ka jing ai ka banaw Blei ia ki Shakri ka jong try ngan shupule khandiat ngino misyong slam ka testament ka barim hari nga kwa agani ka Paul bangini pet ia ka testament ka batamay hay ka jing iday bat ka jing ai ki Shakri ka jong Blei ngan pulis yuan ngkong ifi ia ka testament ka barim berkata kadain na ka kitab Jeremiah lada fin pulin na ka lanong ka balay Finlap na kitab Jeremiah na kabalay khat san uang bat ngan ai ye fi kinong up lang berat ki bakat kum ke dok not jonga ki ban sai fi de jing tip bat de jing shempang kene ke de kitien ke kraw palat ke ba lesi ke bang snutenat bangan ong fi ba u Jeremiah adin bo Blei kurani u habu khat e jing kala ke bomot e jat beri Israel bat e Juda u ong e ni kitien ngan ai happy kamut kinong up lang berat kidai kiba da ai do Blei kimdai kiba le nong up lang berat daladi ndrei kidai kiba da ai do Blei ngan sekran ni kata shadin ndrei ngashwanra igini bagi Shakri ki jong Blei habanga ong ki Shakri ki jong Blei ngakan thup lang ya baro khat ki Shakri ki jong trai dakabangan sa pensyai fi ki bakumno ki Shakri ki jong Blei ki bangidei ia kabangin priang bat bangidei ban shimi ki bangidei ki jing ai ka bana beneng bat ki badei hok ban yo ia ka buram ru kat kumbo Blei labo nagaktin ka jong Blei tongan pen i fi ba hagani ka khat ka khat san haga kitab Jeremiah ka no ka balai ngayo iba uong hang ni ngan ai fi ki nong up lang berat ki bakat kum ka do nut jonga ki ban besai fi daga jing tip badaga jing shampang nga kwa nga nong fi shikintin kini ki nong up lang berat ki ba ubo hang ni ki bakat kum ka do nut ka jong Blei
kiba sai fi daga jingtep daga jing shampang kini gim degi bisulong hi kini gim degi bala ban le analadi kini gim degi bawan no Blei ngayo i ngasu ya state daga ni gepor ngayo i na galanang ka ba arfulai jung kitab Jeremiah ro lafin pulin na galanang ka ba arfulai gi khat ka balai uang ini kitin bat ngan lumi ki basa na gikin hun jonga na ribaro shaki bangala be no ikibat ngan walampat iki shigi jingker joki tekin say so bat kinang bun khat basa uang ngan bu kinong sharai halor joki kiban sai ki tekinom shepting shu limni khawet limni kinom duna kawairu ang utrai fi igini kitin ki kran shaga bakin jamin sim bau Blei unwanra iginong aplang brot kinong sharai kiban sharai igilang brot baginum shepting baginum khawet baginum duna kai kawairu ang utrai fi ila da fin puli na Bible ngan poino shi testament ga batamai Gabi puli kum ganuksa wa apostle Paul hadin baula long wa apostol ba kraw Jong Blei but habaule ye ka kam jing Shakri kumunang up lang brot ngayo ibaw nu brio habu kuran ni gani uang ay galanang ka ba arpo jong ki kam ki apostol uang dekat ba arpo pra to sumar chapang yela di ba chapang ka kenhun baro hagabaw minsi makhot ula pelong ipigi nong sharai ban sai ga balang Blei ya ga bula thiet na snam jong uhi Nitip bahadian gini ke jingai no jangan kisuri berunar sat. Kini besut apreng jong fi kim da isan ay kita ke kenhun. Bat na apreng jong fi rukin mi irang ba ibani lap ye ki ay ki ru ki babakla. Ye kaban ring pa ye ki senran hadian jong ki. Fi ike nige de kitien ka bang shim kulumba wat ha ka Bible kidon ki nong sharai lesi kita ki briu ki ba ki rangba ong op supol ki ban yami no ki ban isen ay ki kan hun ki ban sut apreng jong ki kan hun bat ki bam isen ay ka ngakwa ngan ong fi ni por habang puli ki ni ki ek ay ngalap ba kidon ki Shakri ki jong Blei ki ba da wanra si shadow Blei lani la ban ong no ki bo Blei da ai si shana beneng bat kidon ki Shakri ki jong Blei ki ba khlem da ai si shana beneng ngadakwa bangan hikaye fi khambania ay gini mata sngi ya ka bangini pet nang ne ki ay kita ki Shakri ki ba u Blei u ai yakina bne but yakane finlap na ka shiti shigi abasas ya ka bangini puli bnia mata sngi but ngan hikaye nang ne ya fikat bala but ngadakwa bangan da hikaye bnia da sngap ha ngamtip la fi la ne eman priang gini ki jing hikaye rei ngakwa ba nganum shi kai tang kum no pin job ige jing tang kum no pin job ige problem but kum no pin job ige jing pang nta don teng teng ila shi kai stang ige tan rei ngala ya kham jliu ige ne man ta gi bat ngakwa ba pin don ka jing ang no ruban tip ige ige bi jliu na ga tin ga jong Blei kene ga mangani kai fi ya ki jing ai jong ki Shakri ki jong Blei gi ba wan na breng Lessing ala ngan ong ngan syong kambon hangani galanong bat ngin yelet keleng keleng ngan da define ngan da pia ngan da pinshai ba ye fikat bala nang ni nag shiti shiki absas galanong ko basaw tong ini puli na du khat ko pra ya ki bangala puli mentangan puli biak ko ong ne namar gatanga ong namar gata u ong men ba ula kiyo shijrong ula yalam rawi gi jinglang maraw ba ula ai gi jing ai ha gi brio Tika nibu la kiu kalong ayu tang bo la wan hiar ru shua shagi bijaka ki ba khampo jeng kindaw. Kiu tau bo la wan hiar ulong u tau ju u bala kiu ru khamsa jrong ki peneng baro. Ba unio pendap ki baro. Bat ula tung ki wei banlong ki apostol. Ki wei banlong kinong itulupa. Ki wei kinong yalap nganum ong no itu khana. Bat ki wei kinong sharai bat kinong hikai. Ya kaban pinjanai igri khoi igi jing trai ki jing Shakri ten Blei ya kaban tei ya kamet ka jong Chris tongan sange shwa hangtu na kwangan pen ipi ki ni gitien kabaong namar ka tamen ba ula kiu shijrong ula yalam rao igi jing long rao bat ula ai ki jing ai ki brio tiga ni ula kiu kolong ayu bolo wan heru shwa shigiti ki jeka ki bakhampo jong ki kindao tiu tau balawan heru ula tau jo ubala kiu ru shijrong iki peneng baro ba unio pendap iki baro nganum pen kelanya fi ngam kwa ngan batai palat iki ban pen kelanya fi lani jeliu palat ringa kwa ngan penlong simple iki knang ba fin laban sngo tho na mangatip dan peng jong fi
Fisi tomban snut ho igni kelet anga yalam fi shigi bkham jliu hare ngan sipen shai fi kendiat kani kitien ni kamut ayu ka bawang min baw la kiu shijrong ula yalam raw igi jinglong raw bat ula ai ke jing ai ke briu bat kalong ayu baw lawan yar shwa shigi tagi bkham po jing kendau fi kani kitien ke kran chapang ke jing yap ke jong Jesus Christ babo Jesus yap aga dingfna kat kum ke kitien ke jong Blei u Jesu hagitu ke lai sngi ula le hiar chegi bintagi ba khamsi po jong ke kendau kat kum ke tagi shdi Petrus ya ke la krenteng u Jesu ulet manyalap ya ke khubor jong ke jingpenim shagitu ki brio baro ki ba yap na du ke por jong nuwa on ke Bible bat kene ke kitien ke ba ong ula kiu shejrong ula yalam rawi ke jinglong raw bat ula ai ke jing ai ke brio bat kani ke baong ula kiu kalong ayu tang bo lawan her shua shigi de chaka ke ba khampo jung ke khndau nga khwang no fi ujisu wan her shua haba ong shua kamot kataka de ke jing sedang jong u ba hagtu ke sngi ba ujisu yap aga dingfna ula yap aga met nre aga men si mulong im bat ula let yalap shedujok shigi de ke bindi ke ba ki tu ki brio ki ba yap aga por ke bala ke barim ke testament ke barim ki shong ko ke bindi bat ki la shate mrao bat u kala balong ki shong ha shiwa ha hedes ha paradise kini bar khat ki shong aga ke jaka ke bala shate mrao bat kim pat shim long like do it but nei nak tadaw jisu ula shim ula le yar shagi binta ki ba khamshi po jung ki ndaw ya khaban ya lam mrao yi ke jinglong mrao yi ki tu bar khat ki bala yap bat ki balong mrao ha ga pop aga dujok bat aga jingtap bat nga kwa ngani tu fi ki balong mrao ki shong ang to baru jisu ya lam mrao yi ki jinglong mrao fi ki tu ki captivity ki ong kitien pareng kong he led captivity into captives kabamot uyalam yi ki jinglong mrao baka bakan shage jinglong mrao ya kaban plat yiki khnang ba unla ba le yu ba haba hiar sipo jong ka taiga benta ka ba kham sipo jong ka khandau uyalam shua yaka ba da dina tau kiu se sibneng ba nang ta de uyalam ya ka ni ka jinglong brau ba khan yo ban like do it khnang ba unla ban ai ka jing ai shikibriu Fika taka deka ba u Blei uda pelong yu jisum dei tamu yap aga dimpna ban siu spa aga pop ga jing indre yap aga dimpna ba unla ban pelat ye ka jinglau mrau bat ba unla ye ka ban ai ga jing ai shingi ga breu ngakren simple haga ni ga por nganum let lut shatana marba yo ka bakhlano ni ga jingi kai shakawi pat ka nongrim namar ngakwa ngan stick tang haga ni ga jing ai ye ka shakri ga jotra na ka daw na shukran simple ye ne ba jisu wan hiar shadu shiki ba khampo gekhendau uyalam mrau ye to bar khat ka bala long mrau na du testament berim hakatu ga jaka ga bi shong shiwal ka bi shong hakatu ga jaka ha hides but uyalam mrau ye ka but ngani tu pi ki tu ga bala long mrau baro uyalam ki ba un polite do it ye to bar khat but ba un yalam ki shiga jaka jong jing like do it but ndawla dep le ye ne on ka bible ulawan ban ai ki jing ai ha gibril nga kwa fin bat ye ga ktien ba wan ai ki jing ai shigibril but abu one eye the jing eye shigibrio ule kumno agtien parang kong he gave gifts unto men fi yakni khot jong ka jing long mrao la krenru wat ha kitab sam kalanong ko benre bupra ngan chipuli khndiat igani kani gede ka ba u debit ngange u yo ig jing pen pau no mun sim jong Blei ba ukren ni kitab sam kalanong ko benre bupra ya ka bangan puli fi kendiat hagani ga por ka ba nganget kalong ka ktien ka ba kampla hagani ka ktien ga jong Blei naman na fi puli gani ka ktien finlap ba u debit u wanra gani ka ktien singap ha ngan puli wang kumni wang galana ko ban rifu pra ka khat ba khat pra wang mela kiu shi jrong bet mela yalam rawi ga jinglang maraw mela pdiang ga jing ay pdeng bri wa da pdeng ta ga kiat ru ba try u Blei unio shong haki fi ga ta ga dei ka ba POE nang ni ba u debit aba urwai ni urwai ka daga jing yalam ga jong Blei ba u Blei u la pen pa pa u ba u ong ni kitien wang mela kiu shi jrong bet mela yam raw yi ga jing long maraw ka ba mot u la yalam raw yi ga jing long maraw
kabamot kapop kadijok kanum la shu ye ke jing im ke jong ubat ula priang ye ke jing ai priang ke brio wat a priang kita ke bakiat ru bo try Blei unio shong bat ki kamot yu ke bong wat a priang kita ke bakiat ru bo try Blei unio shong bat ki ke ke tien kedai ka bang sutunat ban perkhan ba u Blei ula ban ai ke jing ai priang jengi wat hapedeng jengi ki beriu ki bakiat kiat kemun ki be le persya ki balong persya wat mangi ki be le persya ki balong ki gentle ki bam tip setia ki bam mani Blei tau ki be im ke jing im ke bam lang hanai u Blei uan ai ke jing ai ke bening kong ke jing penim bar ke jing ai ke ba ar ke jing ai ye ki Shakri ke jong try shagamet ke jong try ke bam wat mangi ki gentle ki balong persya u Blei nila ye ka ban long ki pat lang ki jong try da ka ba try u Blei ula ban shong ringkat bat ngi bat habo shong ringkat bat ngi wan ban penlong ngi ki gentle bangin yo mat ke jing penim ke jong try bat bangin yo ban rung lang shi ke jing Shakri ka ba Blei ula bu ha ka bangin yo rung shi ke met ke jong try ya ki ba u Blei ula yalam rau ke jing long rau bangin like do ba bangin yo priang ki jing ai khnang ba u Blei unio yat sngo ba hapadeng jengi bat ngan pen ifi nda haba ula dep le igini ki kam ula wan ban ai igini ki jing ai shaka balang shaka met ke jong try bat kat kum ke khat wei wang bat ula thong ye ki wei ban long ki apostle ye ki wei ki nong ye thot pa bat ki wei ki nong ye lap bat ki wei ki nong sharai bat ki nong ikai ban le yu ye ka ban pin janai ki ri khot na dangan chikren bet ye ni tien khat ke khat ar ka jingmot jong ka ga dei ban equip lani ye ka ban pen king atiar ban pen ko bor ban pen climb mongan bu umta ye ka ban pen king atiar ye ka ban pen ko bor bat ye ka ban pen climb ya ki banget ye ka jing Shakri ye ka kam ka jong Blei ye ka jing yalap ye ka ting ka jong Blei ye ka jing Shakri Blei hangini ka pertai fi idai na ka daw nga kwa bangan ong fi hangni baka jing ai ye kini ki santali ki jing Shakri o apostle unong itulupa unong yalap unong sharai bat unong hikai what shushem stingi kata fi mdan manu bala ban shu fit in hangni daladihi ban tap eladi hangni Henry kani ka dai ka mga ship mga nga bu ye ka ngan bu kumni ngan ong dak diktin nga bu ye ka ga jaka ka bakincha Blei ka bakincha mansim ngam kwa snap hangan kren la ka kren ni kumbang suto ngam nge ba ununu briu ula ban kamila de ban rung la rung hangi la da kam dei bo Blei uda tung bat uda jet yu namar hagini ki khot ga ong bat ula tung ye ki wei Figini ang ula tungi ki wei haga ktin English ka ang sam kabamot tang katukat ni wang bat ula tung katukat ni ma fi hang me la fin pule ba da ktin English ka penan kam da ktin sam fi ktin sam kamot tang dia tang katukat ni fi dai ni kata om baro khat ngila ban ong ila di bangi la Shakri na tau Blei la penan kami ngina ta bangi la yalap banang tade ba ngila don shibun ki jing Shakri nang tade ba ngila yaya hang ni pertai ka tu ni pausnam banang tade ba ngin chuang no ila di bangin kami la di bangi ki apostle nga kwang no bangin kami la di bangi ki prophet ngan sa pensyay ka tanrei nga kwang no fi de bi soto bakini ki office kim day setia ki office ki bashulong ki manmade ki ba shu tung do brio regini ki office ki day ki ba da appoint da tung ye ki napneng do Blei but do Blei hi but day na kita daw nga kwa ba pencil to ngan shubo kumne ye kini ki santali ki jing Shakri ngan bu da kitin English ki day ki equipping ministries ki day ki equipping ministries ki day ki jing Shakri ki ba la ban pen ke ngatiar ye ki banget ki badana po jing Shakri mdei gitu ki bishukran ni ktien ke jong Blei mdei gitu ki bishu hikai ktien ke jong Blei malumala bat bakila kamela de bakila de nong hikai ki pastor ki nong ilap ki ngam kren kum ta andre ki badala ya ka ba ki de don ke jing ka authority ka bakin Blei ya ka ba la pensle aki ya ka bakin shonga ki office ya ka ba ki de snot khu shai bo Blei la aki bat ka wei ka ba ngakwa nganda pensle tu ba ai fi
ba phin tip ye kini ki office ba ki brio ki ba function ha kini ki office ba ki de day ki ba wan no Blei ka ba ning kong e day ba phin sno tho ba kini ki brim day ki ba claim naladi de shai ba ki taktin day ki ba kam naladi Henry kini ki office ki day ki ba ki way ki ito lani ki yo I ya ka jing Shakri ka ba dan ha ka jing im ka jongki kata ka day ka ba kham lang sif kataru ka day ka ba kham day ka ba nga ngayo na ka kitien ka jong Blei ba mday setia ba utubri ushimet lani ka tu ka bri ushimet ki kam de la dele ni ki tho apo ki letterhead lani ki pen bana apo ki jing tho jongki ba ki la de ki apostle ba ki la de ki prophet ba ki la de ki evangelist la de ki pastor la ki de ki nongi kai Henry ki tu ki brio ki ba yo ban shong hagatu office ki de ki ba Blei ula thung na bnek but ula ai ki jing ai kat kum ki office ki ba Blei bo ya ki ba ya kata ka jing ai la ito de ki bangai la ito de ki brio ki jong Blei la ito de ki bobon ki brio hagene ki purtai ngam kwa ba penshu ong batang namar ba kila kamela de ba ki de kita ba penshu khat no iki kita ngam priang kita wala isngaw ay ngam priang kita namar ngatip yang ni gawai lada kampau haga jing Shakri lada ka khlem effect shaga purtai ka khlem dan ka impact ka basisha kat kumbangan sabatay shibit ngam nget ba fen shukam iki ba kidei ki briu ki ba Blei ula ay na beneng ba fen shu shong hapo ka jing hikai jongki ba fen priang kita ka jing le lani kita ka jing pen bana jongki ngan pen shai fi ni gapor fi hang ni ong ula thong ik wei balong ki apostle om baro ki ki apostle ngan pen shai kin dia ku mangala dep ong walit klen ngan pen shai fi ni lani walit tait ngan pen shai fi u apostle fi ngan da pen shai bahai fi ni kitin u apostle namar haga bible kada kren shai yakni kitin but kada kren khambania igni haba ka kren yo apostle hang tu hiu I mentan ka kren kumto henry haga shiti di mening kong ki karen kala nong ka ba khat ar ka khat ka ba ar punyo ko ang kumta te ma fi pilong haga met ukris but ki khat jong ka halamar we marway khat ba ar pu pra ko ang ne te don ki ba Blei ula thong haga balang ka ba ning kong ki apostle fi kini ki apostle kini ki bo Blei ula thong ning kong haga balang fi ing kwak an ong fi kini ko por ba pin school to haba ong ki ba ning kong haga balang ka ba pin pau ba u apostle snga ba nganda kenen drong igni u apostle number 1 udei ubala ito do Blei ubo Blei ula da payo but udei ubadon ka authority snga ba ngan pin ifi ningkong e ngan pen shai fi kaniga ktien apostle kawan na fi ktien apostle kaniga ktien Greek ten rai kaba lawan na ktien apostelo lani apostelos ktien apostelo lani apostelos kamot messenger lani uta ubalapa nabneng daw Blei uba ngala ngan bu kumni ubalong uday tau bala pano a send one for a mission ubala da pano no Blei como messenger ubala one nang tay na benen uday ubala da pano Blei uday God send na nga ong nagkitin English uday ubala pa daw Blei ya ka ba uniyang ha ka met ka dong try ya ka ba nang pila uban yang nakabenta ban piniyang yaga balang ka balang ka met ka dong try fi idei na kita daw nga kwa ngan pen I fi kindiat agi ni gapor ba pin sngoto ba pin do pdiang yaw nunu brio uba ong ina debu dio pastel la kalang agariga jingi la kalang shanu shanuru ba pin do tip kita ki de shishane em ki apostle ay ngo yo Blei ba ka ktien ka jong Blei ka khlembo ingi habadum balay nga ong kumta naman pinapuli na ka Bible what hang niya ka kitab jingpen pau ya ka mga lakren kandiat ngayo iba na do ka ni poro u Jisu ula adap yo I
ula adep ye to lupa ya u Yohanes haba utho shega balang ha Ephesus u ongkumne ha ke kitab jingpen pau kalanong ko baar ngan chipule khindiat u ongkumne ne ge balang ha ge khot baar wanga itu ige jingle jong pa but ige jingle minot but ige jingle sha jong pa ba pamla ban sha shu ige besneo palatunju yet ige tagi ba ong bagilong ki apostle but ba kimlong te pala shame ki balam le fi ka ba mut banadu ka por jong Yohanes nadu ka por jong ki apostle nadu ka ni ka por bo jisu le power ga don nang Patmos u jisu la dep yo ya ka ni ka balang ba ki don ki priu ki bala dep one what ha ka ni ka balang ha Ephesus ka ba apostle Paul upenia ngani tu ifi ki don ki priu ki bala dep mi aku tu ka por ki ba kami la dep ki di apostle hendre ka ni ka balang ka dan ka jing ai no Blei ka ni ka balang ka dan ka jing sai ka ba no mun se mo khot jong Blei ba ha ba ka yet bnia ye ki ni ki ba kami la dep ki apostle ha ka tu ka spas nem ka jong ki kalap ba ki ni ki apostle ki ni ki ba lam ler kamot kim dei ki apostle ki ba Blei ula da pa na bnek ba ba ka shami ki ni ki ba lam ler ngani tu ifi snga bah kala le kumno kala ka bible kong kala shem yiki ba kalam ler bat kala tinju yet iki bat kala beno iki fi ega bang kwangan ong fi hang ne gadai balenga hikaya dugat ni khnang ba hakini kisngi nginom sha yalam bakla bangi de banda tip kamut ayu apostle kamut apostelo in Greek lani apostolos kabamut a messenger or a sent one from God utaw pala pano no Blei haga mission but nga kwang nong ifi snap hangan pen ifi ba pindup shai u apostle u baday no Blei u apostle Paul u tho shai yaki dak jong apostle but nga kwa pen ped yaki dak jong apostle ulang utaw briu u bakami na tibu apostle u di bandan gini gidak but kadak kaba shy ba kaba apostle Paul uthoang ni snap ngan pulefi ya kadak jo apostle utho na ka shiti ga ba ar ki konen kalinang kaba khatar ngan pule na ga khatar wang shisha ya ki dak jo apostle la pentrei hapdeng jong phi ha ga jing sha baro ha ki dak ba na gi jing pala ba na gi jing le ba don bor namar ha ka pila khamduna yaki we pat ki balang lim da long bangi hingem shimla ban ki aivi dipin map yang ha gani jingle bam day snap u apostle Paul ni u kwa ban pinshisha shaka ni ka balang e koren banda batai ba u day ne em apostle ne ki tagi briu ki bawan ki day ne em ki apostle u da pin I da ki sign da ki dak ba pin ito ki ki tagi apostle fi dan ki briu ki ba kamina di ki apostle ha ka pertainment ta kalek ngam kren prisha lani ngam pensluru ifi ba pensipliang klumar kata kadai bang kwangan bo fi hangne fi bau apostle Paul ha bau kren syafang kadak jo apostle kabaning kong ka bau kren ni wang u apostle singa ba wang ne udei ubadon singa ba kajing yaisha baro fi ka patience kajing yaisha ha nga kwak nga pen fi gane uya sha ai fin puli na ga bible singa bahangan puli fi na shiti shiki ya pasas ama nga ka shiti shiki karen ga bening kong kala nang ka basaw ngan puli fi na ga bible ga ong kumne na fi puli na ga khot ga ba kndai fin lap ya ga ga ktien ga jong Blei ba u apostle Paul open ya ga fin puli wang tongan pen fi gani wang na mar ngamut bau Blei upin ipau ki bakhat do ingi apostol kum ki bala bu ban yap na bala pelong ingi ru ka jing that rong ki pertai ya ki angel ru ban ki briu ngilong ki be na ka tau Chris ndrei ma fi plan ki start o Chris ngi long betlot ndrei ma fi plan ki dan bor ma fi plan ki dan buram ndrei mangi ki khlem buram wada do mentaru ngi tngan ngi sliang ngi ling khoit la sho ben ngi ngim dan ga jakashong batikina ngi 3 minut da ka 3 di kiti jong hi haba kren ben sat ngi kir khu haba be ben ngi yaisha haba kren sniu ngi kirpat la nyau ngi kum ga jaklia jong ga pertai bat kum gi syndrome jong gi ke bro jenado menta fi da pikwa ban tip ye wa apostle
bau day bala pat do Blei hagane ke mission u apostle Paul u da keren shai wang ngingi dan kadak jongki apostle u apostle kadak kadai kucing Yaisha ya gai pipuli yang ni wang kuno ki apostle kum ki bala bu ban yap kabamot u apostle u day u banut wat ban sha ya kucing yap bro u banut ban sha wat ya ke mata dam lani kita kucing long mata u apostle u day u basha tat rong ke pertai but the people sorry the people ni pilap na gani ka Bible baga ktin ka Jong Blei ka buang ni ba uang ngingi lalong ki pabiet na ka bentaw Chris kamot o apostle uday ba Shakran ba uday balong la balong Ahmad jani pretay kum bubiet but piu ibo apostle Paul ula sha u Petrus ula sha ki apostle Barok ila sha i matadam but kila ya but kila sha nang tade uang ni ktin uang ki ba klemburam fi ngayo iya gini gisni ba teng ni pet sige briu ki Jong Blei sige apostle ba ngimlong shu tang ban ikendo ro ngimlong shu wa tang ban ngayo idan sige wegi ri sige wegi jakaba yeki apostle la bo ikikum ki Blei ba ngimlong shu ban ikendo ngimlong shu ban ikren kat ba yo jisu pat ki briu kilong manet ban ikendo ba kilong ban ikren kilong ban ba ban di ban tialang ban ikren ban ya lang ba ngani thui pi teng ni shim pina puli ge jingai sha ang ne filap ang ne ba uang no ang ki ba khlem buram ni tangan ni ling khot ni siang re filap menta ba nda ha ba ngi ong ba ngi dai kita ki briu Jong Blei teng ni mla shu ban sha ge jing tangan ki siang ki ba nget ki beret ki pli ki dan ge jing tangan ba la pen biang lo di ki bar khat na man pen biang ki ni ki ba ong ba ki dai kita ki badan ha ki office nga khwa ngan ong ni fi ha ki ni ki por haba apostle Paul Ukraina ke tu shiti ke banga pule mentan ar koren kalanang ke bak khat ar ngakwa nganda pen i fiba haba uang ini kiktet ngap nganda pule biang ini uang kumne hage shiti ke ba ar koren kalanang ke bak khat ar nganda pule ke khat ke khat ar uang shisha ye kidak apostle tre pleng jongfi hage jing sha baro kabamot ki bahaban rung ye kita ke jing ye kita ke jing le ki ki wai kim sham bat nda haba pila yo ki ki ya kilaban sha ke duk kilaban sha ke tangan kilaban sha ke lingkhut kilaban sha wat ke jing ya bro bat ki dei ki brio ki ba khlemburam ki dei ki ba that rong ne ke protei hande ki le yang bai na ka bentau trai kita ke dei ke dak ka beningkong ko jong apostle ka ba ar pet ngan penifi kadak Jong apostle bileng shong slamang ni namang ngayo i bahagi ni gisni lana ngim sngo tho ngila ban poi shige jaka ke bangin sha shukwa snap ngan penifi sakaway de kadak ka ba apostle dan wang ni hakidak balagi jingpla signs and wonders Ndai tu bapsulet dua ke bapang bersukia malu malan kita bapsulet dua ke brio begitu yo begitu jaga ngani tu pi ke Bible ke keren shai ubanget ubalong ordinary ubanget ru ula banduai ke Bible ke gospel jong Marcus kalau ke bakhat ri pi puli tu khat bakhat san ter uji suang kita ke banget ke kertan ke jonga kini be ke so kam dai tang babisu be so pila long apostle kam dai tang babisule ki kamba su dwai thle su le kat ne katai bapila long ki apostle nga kwang ni tu pia ba apostle Paul Ukraine wang signs and wonders kabamot kidan ki ki kham long extraordinary ki miracle ki kham khrau ki ba dai shisha ki kham plaro ki ba perthei kam la ban lembo tu briu dai shisha ba pado Blei Sini na kadang kaktian Apollos kamot hey apostol kawan na kaktian apostolo lani apostolos kabamot upalapa daw Blei na peneng ule iki ba mirengkat beriu ki ba khampalat bane ka baki wei ki le ya ka baki banget ki balang ordinary ki le utaw apostol ula ban le iki tagi sign and wonders ki ba khamajram ki baki wei ki bla ban le dan ki apostol lagi ki pertai ki banganga buram ki bangala ngan ong ki dona office ki bam clear mele dindrai ki ba dona office como apostle ki ba le ki wei ki klemle
La fipule way brio begeteng Smith Wigglesworth. Ubala yapno uni ulale ekiba ki sign and wonders kiba ki way. Ukrem kamel di bu apostle. Uni brio ula yang banlang Shakri ubala yaisha apdeng di jing egi bu bon. But uni brio ulale eki crowd kiba ndan manono bala bale ko bale mo. But ngani to ipi hagini gisni ni klem yo I kita gidak kishen. See, Apostle Paul ni wang ki dak but ki jing pala. People ni habo proof in di ulere. People ni Apostle Paul ulere we ki kang habo ule ya Paul Listra. Hiyo iya bo don tu ko na do ko with me. Uperta da kesur ke jam wang yang jot rinset but yang jot rinset uya datang. But POE kadeka ke miracle ki signs and wonders ki pimla pin berkat you. Apostle Paul day batang da rumah jauh ki beri bapang soy bapang krau ki yang jat ki ya. O Petros ngani toy pi day batang da sergi jauh ki bapang ki kia. Ngkhwang anong ifi la da pihapan da judge pihapan da watch ba pihapan da observe ba ngam kren persya ngam kren ben ngkhwang anong ifi ngahika yang ni kat kum na ktim ke Jong Blei habang ki signs and wonders pihapan da pe udon ne am ki signs and wonders. Hang ni de wang sakaway di kitien kadak Jong apostle gede ki jingle abadon bor ki mighty deeds ladangan pen ilay saya gane la hamlong rare mentabagin lap yagi apostle nganget kampat kut kani ke Jingai Blei dang bo tang ba ngakwang anong ifi manu balaban poy syata namar ki de bendan ke Jingai sya ka bangalabatay ifi ki de bendan kidak ber ki jingpla ber ki de bendan ki ni mighty deeds la ni kita ki jingle ki bedan bor fi ki kita ki jingle ki bedan bor. Na pipet na ga Bible kitan ki jingle ki bedan bor ki mo Apostle Paul uyat ulet siya Rome when ito if you siyang daga jahat daga liang na pipuli ang to upin bana siya kito ki rangba liang ba siya kito ki koidi nang tade upin bana lupa yakaba kaniga liang kan pat but nang tade banginilat im nang tade ukren nang tade ukun ter itu senpo na kiti nang tade kawan ka jingtray ka Jong Blei ito ka dol nang melita nang tade pipuli ka bago ngamdan po ngan penilot ikini ki mighty deeds nga kwa kanong ifi hagini gisngi ni duna ba niyo ya ki priyo ki badan ni mighty deeds pitip ka way ni kidap yung apostle galay ba ula ban establish iya ki balang ki bakraw ka pertay ba ula ban pinmi iki priyo ki bakraw ka pertay utaw di apostle aday na kita kadaw nga kwa kanong ifi don ki priyo ki ba pat don setiya gini kidap regi ba kamila di di apostle nga kwa nganong ifi hagini gapor ngamla bangan kren persya na ngam korbari ke kam gibriyo regi way ga bang kwa nganong ifi tong ini bot iga nong rem yung kitin ke Jong Blei but habang ngalapan pi hibis ngot ho kino kita gi apostle tenganom kren hang ni sibon kita ga bang kwa ngan pen yo apostle na mangamdan por bangan kren jrong ngan pen fi igani ke city jigiabsas kabang puli mentan bu ang ula tung ikiway banlong ki apostle nganget pilashai balay nga kren bidia ikini khnang bapintip bakini kidai ka gift kabawan no Blei namadan ki priyo bisong nga diuta bat ngi dimaan niya ka baki priyo kin submit bat bikin money ngi bat bikin priang bikin buram ngi bikin wan ralut iki jimen toy barokot syangi ngam kuwa kumta nga kuwa bapinda snot ho kinugi badegi apostle kabar uang ni ula tong ikiway malang gi apostle but ikiway ginong ito pa gi prophet fi u prophet Philippines ngot ho kanir ko ni ju gi Jingai ka ba equip la ni ka ba pinking atiar ikiway tamba kadon la ka jong ka rukom function kabo apostle we appear no prophet we appear no apostle namar ka jingmut prophet ro ka jingmut prophet kamot ude spokesperson Jong Blei ude nongkren ubayang haka jaka ka Jong Blei haka ba ngamot benang unongkren nakabentaw Blei utaw day u prophet ude ukunja ubalakhat daw Jesus Christ nga ba ubalakhat daw try
ya kaba un pelat ya ke message ke benau Blei. Fi kita kadega kaba ngakwang anong fi. What you want about prophet wana yeng to vision khmik ni o trying yo I ba fi don ba ai tren ni fi ni ba don ba ai so ni fi ne nang ta den ba nang ta de kani kadega ba fi ya yeng fi long kum ta fi long ta bat pin sa long kum ta ngam kwa fen chu shim kum ta ba baro kita gi bala le ta kadega prophet what le shim kum ta wala shim bu to the prophet ka to the prophet ngam kwa bin chu le klomar kum ta o prophet umdei unong pen klomar udei unong tei nga kwanga nong ifi de pet bahagi ni gisni yegi prophecy gi bowan namar kani gala pen klomar palat igi jing Shakri Blei namar bagi brio gi ya lat nagi nongrim jong ktin gi jong Blei kan mawa bang hika igi ne ngam syukrain klomar nga kwanga da hika ifi igi jing mot jongka fi igi ni gi jing ai gi beno Blei ki bene gift shagamet gi jong trai ban le yu ga babe ga grand shai ban pinjanai ban equip yangi banginum sharpen shat kenting de ki jingi kai ki ba pair hagani ga protei nagata ga daw u prophet udei u God's messenger u bangan ongumne udei u spokesperson u bayang hagani ga protei ban kren ya ga khubar ka bo yo no Blei na beneng teng fi shay lap igi brio gi wan kren igi ende ga khlem jalong teng ikren ni ay bang inadaptive lupa. Kalau ka bama kata ga bago. Bo Blei ga testament ga bare mu da kren khore ni. Udang dan ki brio gi no ito lupa lam le gi bawan kren. Ki ba mday na nga ki kren na ladi. Man nga kwa nganong ifi ni ga por. Ay bangin dup snot ho ba nganong biang ini ga ktien. U prophet ude bala khat do try. Ya kaba un plat ne ba un wanra ya kata ga message ka ba no Blei. Ude spokesperson Jong Blei. Ude unong kren Jong try uba penpau yaki eki bo Blei kwa ban kren shakani ga perte. Fi hagini ki sngi u prophet u yang aga jaka kaba ule yaki ni kiktien snga balani u ai yaki ni jing Shakri shakamet. Snga ba yaki ni kiktien. U ai kita ga jing Shakri ban le yu ban te ban edify ban te kebaar ban le yu ban penslur ka exhortation lani kata kektien jong kejing penslur ke bau ai shi gebrio dan menu pada preng ke balang ke bepligi dan preng ke jingile kila yakun ki du jingkermen kimla shubania chikmat handai nda haba one prophet u ai kektien jong kejing penslur yagi de gebrio bagi yang jot kia chikmat kawaipat kabaw ni prophet ule aga testament gabat mai kadai snga ba uai iga jingtengen wanra iga comfort wanra iga jingtengen yeki banget ki bawan aga jingiseng habagi don aga jingja ki ba aga jingem ki bagi kendo iga jingtang ki bamla ban pentengen da jingi slot brio ndai haba wan ni prophet uai iga ktien ka banau trai ban wanra iga jingtengen daga jingpen sle but pinlap ulang ke jingker khu shigamet ke jong try nang tade ude ubay thuru yaki ek ban seja shikman pen skame ke calling ke brio ubay thu ek ban seja shikmat jong jingem uba ay ke prophecy na ke benta ke ri ke jai ben ru ke ek bakan sepoi shanu kan poi but nga kwa nganong ifi kidai ke bedalong thick ke bedalong accurate ke bedalong specific ke bedal shy ke bedal clear baham dai ke tu ko syukran kat shabalap syukran klumar ke bakhlem jabat ke briu ke supoi shabalamir nga kwa nganong ifi dai uba yarap uba ai ke direction ye ke briu bu ni thu pai ke ban seja shikman fi kita kadai ke jingkran ke bang kwa ngan syukran lingkot yo prophet ke ni ko kendiat nga kwa ngan ong ifi but he didn't skill to you prophet a testament gebrim but you get prophet a testament gebet mai kadang de jingi pair kat to ne hapren ge prophet ke bedan a testament gebrim but ge prophet a testament gebet mai gabanin ko ngan chipni fi kindia ge ni por u prophet a testament gebrim khambon hi udai unong sinshar unong pniya naga taga daw nga kwa bangan ong fi ge ni por kat kum na testament gebrim
ki prophet ki be yang haga jaka jong ke jing penia wade gari ge jaj penrio we na plen jong kitau de Samuel abu yang kum prophet usin syaratan but upeniru ia ge jaj dari Israel kum no bagan ne but nga kwa nganong if day na katagadaw sibun ba ki brio ki siem ga testament ga berim snga ba ki siem wat ki brio shimet ru shinrang ne kan thai haba ki don jing ga jing em ki le chow prophet haba kim tip shuk muno ban le ki le chow prophet baru prophet u ya thu iki ke e begin le unong u shi us siem bu mut ban le atma u le chow prophet baru prophet u pha yu pule barabor filap ikata u prophet God u prophet mo u Nathan fi pule ne ga Bible prophet Samuel ki thu igis ke e bigi de bande adu bo u Saul hadin ba u Blei lo kan ria no no wa hadin bo prophet Samuel lo ya ulai wa chiga ba aik suit ya ka ban pin ki biang na mar ba u kordit la da mdan prophet na ka ta daw vi nga shay lap igi brio ba ki shay interpret lumari ga Bible adu ba teng nga shay khat ba ki brio kim snot ho igi linong na kin ga job Blei na shukwa nga ni rap fi kan dia ba pin snot ho fi de fi puli ni nga lenong ka ba kitab Amos ka lenong ka ba pra fi puli na de khat wei wang akmi ki sneak in one on try Blei bangan pa ka jinkerdu agari ka jinkerdu kpulum ni ka jingsliang ka and ka jong ka jingyo snow ka tien jong try Bakini ya chen na gaduria o shigaduria o shitay do mingi kini pet chene bishwe banwat ikatinu try tikinom shemika hakataga sngi ki taisa tiba babri bi samla kini yap der na mar ga basliang kitagi bismai da pop ka samari ba ba onkat ba imu try Blei jong me ko dan bat kat ba im ga rukom gi ber shiba kitaken kilon bat kin om yang shu lan nuru fi na puli ne nga kwa nga na pensyaya gini na mardan ki brio ki ong ne ba nda habang ngiyala pat ba ngi ong kisngigin sa wan ba try ong try Blei bangan pa ga jingkerdu agari ong ga jingkerdu khpulum ni ga jingsliang ga henry ka ba yo snok tin yo try ga ba ki penwan ni gini siya ga jingala siya ga tay ka evangelism siya ga tay ka jingala ga ba jisu pa ya ka great commission bangin let kelang banyala ga gospel ni penwan ni ga tay hang ni bangi tap ang ne bangi ong ba kan sapoy ka por ba Blei un pa ga jingkerdu agari dan chuko jingala ga gospel nga khwa ngan ong ifi ye ga jingala ga gospel wala din ga jingrong no wala din ga jingsen shari umrat khlaw kan nang dan ga jingala wat hado ko to ga jingjen jar baru un pai gitu ki arngot ki brio ki ban wan ban yap hagne ga prthei ga ban sayo iklang ga prthei ki toru kin yalap kan mi ding ng sintur ko jong ki utaw bi le persya ki rukin yalap nga kwang nong fi ka jing yalap ye ka gospel wala tap ang ni kan ni ka ktian ng ni ka dai ka bakran ye ki brio ha ka testament ga brim bahaba ki wat nga kwang nong fi nda haba ki wat ye ki ka sadan ko to ga gap ka to ga south pa snem ga gap dai hang to bi ki kordit bi ki wat ye ki prophet ba kimyo dei hang to ki kordet ki wat igi nong kadan to saus pa snem go Blei klem kren e shi ko prtei kalong ko jinkin ja ba mdan e ru em ta do bu jisu ndo wan dala de nga kwang nong fi ka ne jinkrdo kordet ka jinkrdo ka ba Blei upha shagari ya ka mde ka jinkrdo khpul mde ka jink ding di go ndai ka dai ka ba ka jingyo snow tin try go mdan shu u prophet u baniyang mo khmi ko ni try bo yo snow no beneng u bon ong khmi ko ni try le kum ta na ka ta daw ki ni mare shini shitai ki ni le ki wat na mingi si sep ngi kinyelet kani gidi gi kran ya ka to ko ban seja nadu ni ko por ga jong Amos Shekman don gi bong ba gidi gi fisho ha gidi gi fisho ka ba kran ba kan sa don ga to ga jinkor dit ha ka ba kinum yo snow sho gi kten ga jong try na gi prophet ba ki thai sa ti gi ni yap le balai namar ba ki klumar shong kha shong man dim tep sho ngan le kum no ngan shim nu priu num shim nu priu ba pin da puli nang to ka wan ga jinkin ja gi south pass nem haga ba kanan to silent years ka gap haga ba u Blei u klem kran e ay na beneng klem say you prophet klem say ni nuru but hang to pilap but nadu ni kitab Malachi fi puli na Bible hadu kitab Malachi ba mshimdan ay ru am ka ba Blei kran shu na beneng hadu ka testament ba tmai ka shong south pass nem but kawan ka jing kordit ye ke brio pa to ki south pass nem na ka daw what you interpret lumaman on ka sadan ka jing yalap ay ka jing Blei sa pinsange no unum seishu ginong yalap unum seishu nga kwa nga nong ifikin mau ya ga jing yalap on yalap siya ga pertebra kaway on ka Bible but hang takang sawan nita ka bakot balay nga po siya ta naman nga la Diyos nga wigi brio bagi kren bagi penting igi brio bagi yalap nga kwa nga ong ifikin igi por kin mau haga testament barim u prophet uday uba
direct uba batay uba yatulot iki ibro iki brio la kalong is iem ne kalong hadu yu mrau hadu iki brio baro but ngani tu ifi ke prophet ke testament ke betumai ngani tu ifi ke bele igni ke kam ki edify le ki ai ki maki ki ai penslur mo en bodo tien edify mo ki tei ha kita ke tien ki tei ye ke balang nang ta de kile igni ke tien ke ba ong exhortation ki penslur nang tagabalay ki wanra igi jingtingen kabasaw ki yatho lupa igi bansawan bat kabasan ki yarap igi briyo bikiniya chikman da kabaki ay kaktir no try maniya chikman nga kwa ngan ong ifi gani kapor snap ha ngan da pen shay fi mlelay wat na nga hap an pen kut nang ni ngin sebeteng ben gani la shay fi nga kwa ngan pen ifi u prophet snap ha fi ka prophecy kadon haki artali ginongrim kadan kawai ke prophecy ke banga ngala nganong ni kebadan ngan bu umlo kebadan ki kendon ha ngan bu da taktin ke prophecy kadan atli gi nore kawai ke ke badan kendon but kawai ke ke bamdan kendon wali singa ngan bu da taktin english kawai ke ke belong conditional but kawai ke long unconditional Kambun sin ke prophecy ke bawan ke prophet haka testament ke berim ke hamlang unconditional. Balay nga ang kumtangan na pinsyahe fi. Fi iman ba u Elijah umi kumu prophet Jong Blei. Haba upen benai ke jingrang terkong lais nem hendru benai. Hapo ke Israel kum ke jing bishar. Ya ke Israel bro kawai hapo ke leadership ke Jong Usim Ahab ke Jezebel. Men ba u Elijah umi upen bena u I prophecy kumu prophet u bakrau Jong Blei. U ong ni tien kan jabet ke jingrang terkong. Num dan slap num dan umjer. Fi daki nget nekim nget da fi duai da pim duai da fi yele persyane da fi pediang na pim pediang kalau unconditional kam dan kendon katakan jabet katakan dia bawa no Blei kan jabet da fi le belum kan jabet kalau unconditional hari kidon ki prophecy ki bawan pan ki bawa Blei uong kan long kumta ngan ne kumta baru prophet upin benai kita. But kita ko ipat kalong conditional hagaba lada ki brio ki duai lada fi pai shanga lada fi pai shuplay lada fi wat yang ada gajing sha jingen lani lada fi le umta katakan ja fi hangta ngi poi ki jaka ka be teng wat tangi ki taru dan sibon ki bom suto ki belet ki brio jong Blei na ta pa duai but kawan ki no try na ta de ko pin salong kumta Blei khat fi nong ki nong yala fi nong ki brio jong Blei ki crown na ta ki brio ya sa to prophecy Klemlei ay pat kabo Blei bu iki kalong conditional. Lada film IT, lada film minat iki berit, lada film Shakri bahayu Blei, lada film penrit ila dia film ya aga dot note kaba yai ne ban submit apa ke leadership jong kibri bedai. Finum poi shikata kabo Blei po ifi. Wat lada Blei lada keren leparu. Pina takadaw kidan artli ki prophecy ki nongrim. Kawai kalong conditional, kawai kalong unconditional. But day na takadaw nadu matagising kwa fitness to a prophet uday, u spokesman, lani u spokesperson, Jong Blei. U baulong u Shakri Jong trau bela khat do Blei. Ye kaba un delaba lani un pelait ye ke kubar kaba wana beneng. Te dapet bahagi ni gisngi. Ye kinu ki prophet. Ngan pen kot na ang ni ngakwa ba u Blei un yarap ifi ba fin tip ba kini ki Jingai ye ki Shakri ki Jong trai. Kadi ki Jingai kaba na beneng. To Blei un ker khui fi ni gisngi. Ngin si betiang biang la shai ye ni ki Jingi kai. Ko Blei shibon. Blei un ker khui fi. Ngin ye duai. Ku try nga ay ngu ime a Blei kini ki por bangala hikai shibhang kini ki Shakri ki jame. Ya ki bambalawan ra na peneng. Ku try nga tuai a Blei. Bagini ki Shakri ki bambala ay na peneng. Ay kin pao kini ki singi. Ay benginom syuklim dala di kelumar ku try. A Blei nga tuai men ay ki jingla ang ibengin bishar babengin judge. Manginom syukliang ku try nga nugunugo jingpen banaga jong priyo shimen. Retry a Blei bi I had ni kita ga witness kita ga jing saki aga dot no jingi bangi de yo yiki apostle bagi de don kita ga jing yaisha ki ba de yang go pa ban yang na ga gi wei ki ba ba ki wei ki penlong yiki ndre maki ki penlong yiki wei ki ba equip ki ba penyang yiki shibun ki balang ki ba don ki dak ki shin ki ba pla ki ba kraw ki miracle ki jingle ki ba kraw but a Blei bi it ngatwai men say ki prophet can try
ki bada dan shisha ga jing yo snow ga bawan na beneng bat ki bawan ra i ga jing ai men siem ga jing pen shlor ga jing tai ga jing pen tengen ye ki babon ki brio bat ki bala ban equip ban ya rap ki brio bagi la ban ya chikmal trying ga nget Blei habang an hikai biang ga ni la shai nget men ker kui ki brio baro ki ba yo snow ni ga jing hikai ha ga kerteng ga dong chisu ni duai amen bat amen Blei ker kui fi Blei shimon